Ningkong ki Chronicle sao shipo. Bat u Jabes ula kerpat ha ublay. U Israel. U doong. A banda. Men kerku yanga. Da shisha. Bat ba men penkeloy ya kapot jonga. Bat ba kakti jong me. Kan long lem bat nga. Bat ba men sumar yanga na kabasniu. Bakan om long ka jinx ngausi yanga. Bat ublay ula ai ho u ya kata kaba ula pan. Ai ngu yu try na kapenta kani kaktien te ublay jongi ulong shisha uta ublay ubala dap hiduway daka donut kaba shisha. Bat daka donut kaba leru ya kamon ka jong ublay. Ublay u ai shisha ya kata. Bat da shisha kan long. Te kaktien ka jong ublay kam jukren kai. Tang bala da kam long. Kadao ba nginang tang ban pan na ublay. Ngimnang pat ba ngin ai. Ya ka donut ka jongi sya u. Tila da nginang hi. Ban ai ka donut jongi sya u. Ublay jongi u kampalat bani ki kmi ki kipa ki jongi. Ki bahapa ki don ka spa ka po. Ki ai. Ublay jongi liu papalat liam. Ya ki ai barokot. Bat kam juja ka ai ru ka ba. Klem ka jing tip ka jong u. Tila dap hipan. Ya ka jing pendap ru ublay un ai kata. Day tangu Jabes piu i kumno haba u. Jacob ru haba u lami. Thali bat suda. Haka jing ya lanti ka jong u. Ula pan ublay ka jing kurku ba ublay ru ula kurku yu u. Te pin shem ba hapa ka Bible. Pin lap ba haba ki. Brio ki pan em. Ublay u ai kumyo u Joshua. Ublay u ai haba u kwa penher kapot chway kinong shun. Bakas ngi kanom sep. Bat kalong shisha. Bat ganit hui pi. Kini nem kini ki jingja. Dete ba shuja kum to. Hanray kini kita ki brio ki bala. Ai ti lot. Mat bat men sim ki ba kok ngu. Kaktien ka jong ublay. Bat ublay. Ganit hui pi. U ai shisha ka jing pan ka ba ngi pan. Ngaru ngaday ka way ka brio ka ba haba nga pan ay na ublay. Ublay u ai nga. Lait nos tang ka ba nga lapan bakla. Te ai. Tang bala da ai ru. Ngam jus ngoper na marbalay. Kababon u ai nga. Kabom ai te de ba nga pan bakla. Na mar kata utip kambha te. Ba ka ay ka ba ude ban ai nga. Bat ka ay ka ba de ban ai nga. Te na mar kata. Lese don nap ding jong pi. Pila duway palat. Pila pan palat. Henry pi klem yo. Na marbalay. Na mar yo pinang tang ban duway te. Na mar ganit hui pi. Ke jing duway ke de ke ba pi pa ni ke jing don kam ki jong pi. Te ke de ke ba pi tho ru na ka benta ki way. Ka ba bon hi ke de ke ta hoj ha ke jing duway ngila ru ban mane. Ngila bagin ya kren ni ki ki bas ngoternat chapang yela de ba chapang ublay. Hanray ka ba bon hi ha ke jing duway ngi jupan. Te yo don na peding jong pi la penjur pala ke jing duway pi la pon ta ke jing pan. Te hasu perkat ma pi la dadon manor menu basa marjan bat pi. Ki suwan pan bet mjudan kata kaban ai tang kaban pan. Pi isi nem ada kalong kumta. Te kemut ublay ru snobha ka ki brio ki basunang tang ban duway. Ban puli Bible pat em. Dan pat ki puli tamba kimle. Jigruay ru enjoy tang ki jigruay pertay. Dapor ba ya muja pat ke pertay. Dapor ba pan na ublay. Te hasu perkat pi menta. Pi menta pi litre bat umukul sang ma. Da lakut benai. Pi lit pan tu lapat. Na uba arden. Te un seongi pi kumno. Oh lak tak klik la be hablit bu no syasan ker namar balai. Namar badan jing duna. Te re ublay jongi kan iba patoy. Da ya muja bat setan. Ya le tu kat paman ya di kiat ya di sigaret ya klim ya to ya them ya sadla ya le ba chabar kamon ka jong ublay. Da la den kam sakot pa ublay. Kamu tang ha ka por badan kam te padan kam ublay. Te kum no te ublay un le kita ki kamba. Ki ba ula le ha ki por ki ba la le no ki ba ula le ha ki ba bon ki shakri ki jong u. Bat ngahi ngalong kanang sakhi kata
Bảo beliau lele sipon phai ki kamba ha ka jing em ka jonga. Tenga ai man simi pi ada pi kwa bảo beliau kurku yi pi kumba ula kurku yi ki beliau ki Jong U ha ka Bible ublei jungi ulong uju menen mentas do ki bam cukur unle mentaru tang ba persyang ban le ek ka pi yo ji kai ki ji kai ki bang apply ha YouTube na ko ka por ko ka por persyang ban pan bo no play ba pin la ban pendep ngani thu e pi ublei un ai be ek ka pi pan ha ka ya ka Jong U to blei ni ban kur khu e pi ya ro itrai